ka kubor ni Paul gede apostol Paul bat ke hukum Moses. Boleh ka kam jungi apostol no bar huai ka dekot ni boleh no dekot ka ba arpo bat ka bar huai. Teha ba kila yo show ya ka ta kila penun borom yo try but kila ong mele yo iko para ki ong yo Paul kini gede ki jiu ki balange kila ong me in em ko para kumno de hajar bat hajar ki jiu ki balange ki bala shirhemro ya go hukum balik ki jiu ki shirhem namar bagi de ki jiu okay ta da ki shirhem ya go hukum Moses te kor arhoi kom but la pentip ro yaki shapang jong me ba me da hikai yaki jiu baro ki badon hapreng ki gentle ban klet yo Moses ban klet yo Moses kido ong ba me de hikai bat me ong ba om don kam ban ot share ki khon jonki lemne ban ya kat bokum kat dustur jonki jiu lene go dustur ya kabala ai do Moses so gane gede ki no kini de khot ki ba nongkong ni de ban perkhat kini ki bangi ki ong namar sngap ka story ka khana re ne upol ulai keleng sha uri yalap ka gospel sha ki gentle hi bon to ulai ki gentle hi u yalap but one pipe pat sha Jerusalem de kini ki bangi ki bade ki jiu ki sultanat ya ga jingi tho khana jong ya ga jingi tho jong Paul kumno ble la don lem bat u bat ki prolog jong u bat ki jing shakri jong u ga ktinu ble ki jing yalap jong ga gospel bat ki de lekmen ya ga ta re ki ongro don shibun ki ba ki jiu hangni Jerusalem ki bom sultanat yeme namar ba ke ga ba ki yosnyo ka de ba kat shiba milet mi ong ba ki mdon kam ban sumar ye hukum Moses kat shiba milet ba me ong ye ki breu ki ba me la ban klet yo Moses kata ka de jing ong jang ki jiu yo Moses I mean yo Paul ta hatu ga jing kli kade kini hatu ka long shi shane em ba Paul u ong ye ki breu ba kin klet yo Moses kadon ka jing sutho ka ha ka jimot jing ki breu bo Moses o Paul ka chbo le u yela persha yo Moses kata ka de jing sutho jing ki breu to Paul ba kadon ka da bole bagi sutho umta kat khot ka ba arpo pra ka ong u Paul u daya side dai le de bon ong kumne ko ki I mean ki breu kita ki bom sultanat ki ju bom sultanat yo Paul ki ong kumne ki ong uneu breu uba da hikai ye ki breu baro keleng persya ye ki breu bat persya ye ko hukum Moses bat persya ye kani ka jaka ka bade ke temple hapo Jerusalem so ki ong u Paul ka shbole uila persya ye ka hukum aga jinkli ka pemi de kini bale ki yokem gumta balai kini ki breu ki yokem balai kini breu ki perkhat bo Paul ukran persya ya ka hukum Moses nang no ki sa nang ban ong ba u Paul kat sibo le ong ya ki breu ki basngap yu pakin klet yu Moses ka don ga daw balai ka daw bon ga daw ko ni ki daw dei kawai ni ki daw ga dei ba ki jio sngo bo Paul wilap u ong ba on penksan ya ka wero ka do da ka jingle ko hukum kata ka de ko milap jong po kat sibo le wilap u ong ye ka jing ting khon kam wan da ko hukum ka jing ting khon
ka jia de ka jing a de ka jing e so ha ka jing yelap jong Paul wilap kat chbo wilap kum ni ka sti no rom long ban la ga khot ka ba arpok ong de ka jing le jong ka hukum on pan ksan ga wero ka do khmat ju na ta ga khot ka ba aro pra ka ong kum ni namar ga ta ngi ya pan kut ba yo briu la pan ksan de ka jing e klem ga jing le jong hukum u yelap kum ni na ga ta ga daw gi briu ga so tho ba kla yu ba ukran persha yo Moses haga siti ga ar shi ginong korin kanong balai sti ba ar no korin kanong balai ket khot ka ba khat lai ka ong kum ne Paul Ukraine tin mar ong ngim long kum Moses u ba boy ga jingka khamat kada do ga khon jer kam la ban khmi ga khamat ju u na mar ta ka burom now ki do kan ka jinglap jo Paul kum ne bo ong u ong la ga ong ba ngim long kum Moses bo ong kum ta ba ngim long kum Moses na ga ta ga daw ki bril ki sngo thu ba kla he u ki ong ba ula persha ya ga hukum jong Moses now hre la da philaj ban check la da philaj ban ngin yet pe bnia na khtin jung play la ka long na em kum ta ba u Paul u persha yo Moses in pe shwa khndet na ka kam apostol no ba arosal ka dekhot ka ba ketkot khat sa u Paul kini de tin jo Paul ong kum ne ye kane nga phlate hame kane ga de jing kren jo u Paul khmat jo Felix u ong ye kane te nga phla khmat jo me ba kat kum ga ta ka rukom ye ka ba ki hi ki ju ki khot ba ka jing kai khala nga mane yu ble jo nga mane uble jongi kpa junga nga nge ya baro gata ka bala tho ha go hukum bat haki no itulpa kene gele gi ong jo Moses hadin ba ki ju ki mudu yu ki khot yu bat ki mudu yu khmat jong Felix yeng Paul baru ong ha ga jing sha nga mane yu ble jongi kpa junga da nga mane ka jo hi ki jing mane tang ba ki khot ya ka ki khot ya nga ba nga de no kai khla ha ji sha nga mane kat kumba ki mane nga na mar nga nge ya baro ka ta bla tho ha go hukum Moses ba ki no tolpa ka khubor na ga de ni u apostol Paul bat ke hukum Moses nga kwa ki ni okem ga ga ba pin kan mau da khubor kumno Paul u yo i ga hukum Moses hatu Paul u persha e hukum Moses no anda giktin jong Paul ongange ya baro kata ka bala tho ha ka hukum u Moses bat kum juru ha ki no ye tolpa uang haji sang nge ya ka hukum Moses nga nge ya ka bala tho hukum nga nge ya ka bagi prophet kin no tolpa ki kren nga nge ya ka baro bat nga da don ro ka jingkermen ho play kata ka jingkermen ka ba makiro ki don ka johi ba kan sedon ke jimi pat jong ki bayap jong ki ba hok bat ki bom hok ro upol ong nge ya baro kata la tho ag hukum ba no thulpa ka ba hukum hi ba no thulpa ha ki kran japang ke jimi pat jong ke jimi pat na ki bayap wong kata de ke jing ong jong ki prophet hi kata de ke jing ong jong ki jong ka hukum hi to ong ya kata Chapang ke jimi pat jong ki bayap ki bahok bai bom hok ki juro ki nge ye kata ngarong nge ye kata na kata da nga ong bal ublelo permi pat yo khon jo Jesu ublelo permi pat yo briu ne ke bayap baru kerteng Jesu bisno jo de na Nazareth borong ki khot ya nga pat bangai lap khla haji sha nga khlem lap khla ki nge hi ke jo haji sha Paul ong la da ki nge la da ki pen i ba ki nge ye ke ji tho jo Moses ki de ba nge ken ye ka jimi pat na mar ka u Moses ukran chpang ka jimi pat ki ki prophet ki no thulpa ha ka testament berim ro ki kran hi chpang ka jimi pat pi tang na mar ba u Paul ong ngim long ku Moses kamut bo ukran persha yo Moses tang na mar bo ong dari ngle yang pula ye kalong ka ba okay no ba arusan
ka dekot ka ba pra kumno Paul u ya side dai la di namar ba ki jiu ki kwa ba penyabi u ki jiu ki wat dong ti u ya side dai la di ba ong kumni lo ba arsan khot ba pra ong udah juba ba ulo ong kumni nga klem le persya ya ki jiu lemne nga klem kren persya ya ki jiu lemne nga klem persya ya kanega temple po Jerusalem lemne nga klem kren persya yo kaisar u badai u kadang bakla u de Nero hal ta por nga klem kren persya yo hari ke ba ki jiu ki sngo ki ong nam u pol ti ula persya ya u kaisar ro namar ba u pol ong udon uwei usim uta ude u Jisu te kijiu giti bamdon im the way pat like no hakta ka por like no kaisa te por lap i way pat usim u bakerte u Jisu te kimot bokren persya u Jisu klem ami por klem ya lap persya yo kaisar jinsha so ke ege ba u hallelujah tongan ngin ye pe segoi ngin pe egal dong ba arpon riu jong kat khot ka ba arbo lai ke kam apostol arpon riu arpo lai upol ong ni tir ong kmi ngala kenege de jing kren jo upat ke jing sai da jo u yela de hakmat jong Agripa so geng baru ong ngala de jing isne u blai ngala la ban nga im haduk menta nga da pla sha nga ai ge jipla nga yelap show barit baru kraw ngam ong ye ke ba kinotul pa bat u Moses kim shom ong wong nga ong ye ke ba ki ki ong ba ka deyo yo Chris ban sha si tom ba hadin kata on sa pemipari u na ke bayam u ong nga jisha nga yelap hi na nga khlem ong shabar na ka ba Moses u ong nga khlem ong shabar na ke ba kinoi thul pa ki ong nga ong ye ka ba ki ong hi nga yelap ye ka ba ki yelap ba ka deyo Chris ban yap shwa ban sha si tom shwa hadin kata on sa pemipari u na ke bayam ta ada ke jingkran jo upor pada pilai ban pulih ban check ya ki jing hikai jo pol ya ki jinglap jo pol ngim yo ibo pol kran persya hare balai pat ki briu kat balai pat gi jiu ki ong kat chiba ulet u pol ki ong ba u yalap ba u ki briu gi de ban klet yo Moses u khlam yalap u khlam ong ba ki briu gi de ban klet yo Moses ki sngo tho ba kla namar ba u ong shom pen kesan yo wero ko do de jinglek hukum ka hukum upol khot eka hukum ji sha khot eka ka jing shikri jom ka ji penrem bat ka jing shikri jom ka jing yaw namar ba upol ong kumta ki briu gi sngo tho bakla ki ji gi sngo tho bakla ba ula kren persya ya ka hukum now haganong ga ba arbo pra ka kam apostol konong arbo pra khot ba arbo lai ter te ki kini ki briu ki la bo ye sngi u bakin wan ban snap ye jing yalap jo u ki wan ha ga ying ba usa ti udah batai baru ai ke jingpla Jepang ke hima jublai udah penbor ye ki Jepang Chris both naka hukum Moses bat kum joro na ki nong ye tholpa nadu men step hadu jamin naga hukum Moses u batai yo Jesus Christ udah penbor ye ki bakin yo i u batai ye ki bakin yo i naka hukum Moses bat na kinong yutolpa syapang ukris ti don ke bangai don ba ki bom ngai so balai ki briu ki snothu bakla yo pol ki snothu bakla un ti don ki briu ki ba hado mentaro dan shibon ki briu ki bo ong bo u Jisu ba pol ki persya u Jisu ong am shalwan ye ban pendam ye hukum bat kinong yutolpa awan ye ban penskem ye ka bat ki mut ba u Jisu wan bat open scan meka gamot uwan ban seal bat ong pet ye ga ba la ai pido Moses ye ga ta pe de ban le kimut bu Jisu wan bele unta here
kim so tho pat u Jesu habo ong yi tu kintin ha Matthew san kham nyo u ong thik kum bo ong Paul hi nganget ye baro kata bala tho ha kinoi thul pa bat nganget ye kata baro ka bala tho ha ga hukum u Jesu bat u Paul kilong ka wei ha jing sha ha ka be de kumno ki yo I ga hukum kumno ki yo I ga Moses kumno ki yo ka e ka ki yo I chapang kinoi thul pa ka jo ka jing I jang ki Rengi pat gibring suatu pekala namar bangin pulih bahagi Bible bangi penkut bangi ong Jesu baru Paul ki persya namar Jesu wan baru penskem hukum Paul baru wan baru penprai go pendam hukum no kamu ngta Jesu baru Paul kilong kawai kejok kejing suatu kejok kejing yo I jengki bat nang kata daw le pen EP baru Paul ong aklam persya Moses ong nganget ya baru kata baru keren Moses nganget ya kata baru keren daki nong tulpa kata kada kejing jung Jesu ro so, lada ngilai pan pule. Terbalik kis beriu untuk ngan YouTube ni. Lada ki beriu kimpat suatu bakla yang pi. Lada ki beriu kiba ngap ye ki hika jong pi. Kim suatu bakla ya pi. Pimpat ye lap ke gospel. Kabau pole lap. Lada ki beriu kimpat suatu bakla pi snow kumba pi. La keren ben yo Moses. La de kibru kimba soto bakla pi. Kiba yo sngo yo pi kinong. Tu no elap na kelam ben yo Moses. Tu no elap kala keren persya yo Moses bar hukum. Tu no elap tolong ta. La de kibru kim soto bakla pi kum ta kabama. Ngashap ting yo ba pimpat elap ke gospel. Kibru kidai ban snoto yo pi. Dan le ngamong ba baro kidai kim dan deh hi kibri usung tu baklang ba ong yengi habang hilap ke gospel kidan deh hi ba ong tu ba shande snya ada kelam persya ga hukum Moses no ga kelam persya ka jin so thu jong kibri ba sap yanga ka jin so thu jong ki ka de ka ba bakla kimut bangap bakla hai Kimut kini gibri besngap yo Paul kimut bo Paul bakla kimut bo keren persya hado baki khotsin alam hado baki keren hado kat ne ki ong ba me la lekat siapa me ong ye gibri bikin klet Moses no lado Paul lekat siapa le bat ong ye gibri bo on bikin klet yo Moses min ke jinge Kristan ke khalem no Namare ke jinge Kristan hi la sen nong rem ya ka ha ke hukum Moses bar kum joro ha ke jing tho jong ki noi tulpa la de pishim hukum Moses pishim me ke jing tho jong ki noi tulpa amdan niam Kristan amdan jinge Kristan nagata da upolo klem lek kat shabo lek nang taban u ong ki bro bokin klet yo Moses u lek haji sha u batai ya hukum Moses baru ong ba omsham la penkesan ke wero pi ubleu ai amin Moses u api gina hukum ngin yo ngin bangin le e ke bau ong bangin pendep e bau ong here kini ke baro ngire ban smoto kimun ayu kata ke jingilap jong Paul baru ong kini baro ki keren chepang Chris baka dei uban yap shwa hadin kata rung ke buram ngala de pen pi kum ne kat chipo Paul le u yalap kum ne u ong ke hukum ke keren Jepang ke jingsha sitomu Chris ki noi tulpa ki keren Jepang ke jingsha sitomu Chris bat ngayelap ladang ngayelap epi Jepang ke jimi pat jong briu ne ke bayap udah me ke nyu Jesu na Nazareth u ba blel pemi pat ye u ne ke bayap ya ka ba u Moses u yelap ya ka ba ki noi tulpa he ki yelap ke shane so Moses uklam persya yo Moses uklam persya yo hukum habang ngelap ke gospel ngaklam persya yo Moses ngaklam persya yo hukum lalu bismutu bakla nga kum bangala kren persya yo Moses la shi kata habang ong pi ke jimpenim kamwan da ke jingle yo hukum habang ong pi pulei pi ke jimpen kesan kamwan da ke jingle yo hukum om shempen kesan ke wero ke do da ke jingle yo hukum kamut banga persya yo hukum kamut banga persya yo Moses ke jimut jenga kalong tik kum bo ong po ba Moses u yalap shapang Chris ki apostol ro ki yalap shapang Chris now the pilai kan pule ga kam apostol no bakatsan ya apostol biang no bakatsan haleluya kadon ke jinga tanya ga ba
kadang ke jing tai ni aga ba shirkai hapo Jerusalem hadu ba upol uwan baru syakot hapo Jerusalem ban yakren yakene ga benta la kadene em ban sumar ya hukum Moses kadon ke jingnya ke jinge tanya ka ba khlut hado kata ba don ki jiu ki ba ong nong ba khatsan khot bunung kong kong lamda la ot share ya pi kat ba kum ka hukum Moses kat ba kum kata ke jing hikai Moses omla ban pani me pi kidon gi jiu ba perkat kum ne kong ngai tengai ya Yesus tang ba lamda ot share pi kat ba kum ke jing hikai jo Moses te pinom yo la in pidon kam ban ot share kran ban yo jipenim kidon gi bri umta tat ka jingene aga ba shirkai hadu bo poluan bat ki kren shapangkane ke issue bat na marba kalong ka issue ka ba kluit hadu kata ti ki yang ki apostol u Petros u yang baru ong pitim nem kopara han khot banyo ter le pulis sharum u ong haji sha dangshen manakani kumno blay ula ay ke jingpan im haka ying jong Cornelius tangda ke jingai sham ot u blay u ayo mansim ko ha Cornelius baru haka ying jong u ki krantele ki u mansim u blay wan haka ying jong Cornelius sham ot share ki here ki yo pudang ye ke jing ayo mansim bat ngi yo I ba plan ke jing bat ka dak jong ke jing kran jong ke jing ayo mansim haka ying jong u Cornelius kadai ka dak balapan imiki so Petros u haban yeng ong haka jing sha ngim don kamat ot share ki ye ki briu bakin yo jibanim dang man hakane ngale haka ying jong Cornelius bat ngi yo I ye kata ba blay u pan im ye ki briu klem ka jing le jong ka rup ka hukum kat bakum kata ka rukom Moses te ngim don kam ban penkhia ye ki banget dekine ek bat ngim don kam ban bo ye ka lengkor haka rendang jong ki senran kene ka lengkor ka bawat ki kpa jingiro kimla ban ba kata de jing ong jong Petros te namar gane ke jingene aga ba khra baru Paul umanu Petros yang baru ong haji shangim don kam u Petros ong haji shangim don kam ban le ya baro kata kat bakum ka rukom jong Moses so ka kubor jangan ni por de gani u apostol Paul bat ka hukum Moses ngalapan ipi balik ki briu ki sotho bakla Paul ba ki ong yu bo la khlet ya ga hukum Moses Henry ngalapan iro ipi kumno Paul u klem klet ya hukum Moses u klem klet haji sha u yalap yo Jesu na u Moses hi na ga jing tho Moses hi kataro ga de ga jing yalap jong u Jesu te ngansa pteng yi kene hakawai pat ke kubor ke jinglap jong Jesu bat ke jinglap jong Paul ngapan ipi kumno ki yalap bala da kibreu kim sotho bakla ngi kumba ngi de persya yo Moses kumba ngi ong ye kibreu bakin klet yo Moses lamda kibreu sotho bakla ngi kumta ngashepting yo bangin pat yalap ya ga gospel ke bo Paul u yalap ngin sekendo hoi pat ke video blen ker khoi pi